Kublai pi baro hakane ke video ke bamta kasih ku ban batai benia ye pi sepang ka dawai wi ke ba balai bangi dai ban aye kene ke dawai wi namar teng teng ki briu ki keli balai bangin aye kene ke dawai dangim ai balai lani dangi ai balai ban aye kene ke dawai ha ke video ke ba la adab ngala batai pi kumno banjit yai kun sniang bat hakano kurukom banjit bat ndala poi hasem jong pi pide ban le kumno hakano kurukom ban ai dawai bat ki ai ki jai dawai de ban ai te kani ka kini ki video ki long teng ka wei din ka wei te gitu ki bompat page sa page ketika video ka bala adap ke bangla apo sa kata yeu bala adap kenang mapin tip ban dikena bah kumno ban sumara ki kun sniang jong pi hakani ke video ke bamenta ngakwa ban batai benia bhai pi sepang kumno ban ai ya ka ne ka dawai wi ya ki kun sniang jong pi ki ai ki dak ki shin ki ba phila ban itu ba dei ban ai ya kane ka dawai wi ya ki sniang jong pi ya ki kun sniang ne ya ki sniang ki bala he hang ni ngakwa ban batai pi ba kita ki don ki dak ki shin ki ba phila ban itu ya ki sniang ba ki ba dei ban ai kane ka dawai wi kabanengkong kalong ba ya ki kun sniang lane ki sniang ki bala heru kadon haki kedak ba kinom bamba nang ta ki sedang ban priru nang ta ndakila telot bha nang ta ki sedang daki lej daki edru mi kini ki wi nang ta lada kitu ki bammi ru pinyo i baga kinom bamba ba kisat priru te kini kidai kidak kisin ha ka ba kini ki sniang lane ki kun sniang jong pi kidon kam ya kene kadawai wi ki sniang jong pi ru kila ban raikho kinom he pinyo i ki long kumju si kumju man ka sni man ka por man ka tayo man ka banai kinom he te dei na kane kadaw ba kidon kam ya kane kadawai wi knang ba kin he kin san kin plung ha hadin ba kasniang jong pi galakha nda kila asdang ban bam kini ki kun sniang hidei ban ai ya ka dawai wi kane kadai kadawai wi ke ba arspa mg pia ya kane kadawai ar benta sa ai pade siteng ya iwei i kun sniang ken mau ba wan nom ai ha ka bam jong ki namar ladap ki ai ha ka bam ki ya bun kila ban iwei in nom yo te ka bhai phi ba phin ai ya kani ka dawai wi phia siteng nang ta sa sim une userin pade penluet ya kani ka dawai nang ta sa ai pade ha ka tin jong iwei ikun sniang jong pi nang ta pade nda kila adap khat san kilo shaneng pidei ban ai pade uwei une udawai kuli udawai wi pin ai uwei nda kila adap khat san shaneng pidei ban ya teng ban ai ya kani ka dawai wi kan mau ban nda kila yai teng banai kani ka dawai wi hat nda kila adap pra banai pin ai pade yaune udawai uba nriu spa mg iwei sniang shwa ba pin ai kpa ya ka sniang jeng pi kan mau sausan snia shwa pin ai kani ka dawai wi nang ta ha ka por ba ka armet nai ai kani ka dawai namar kambhaya ka sniang jong pi ban ai kani ka dawai ya kani ka dawai wi anda kala kha pade ha ka por ba phila pen khlat kemi ya ki kun sniang nang ta sa ai biang pade ya kani ka dawai wi balai bangi dai ban ai kani ka dawai ka long ba ki kun sniang ki rai kho ki long kumbapang kinom bamba namar kajing pang kadon ha ka kpo jongki ti
nakata kadaw bang ide ban ay kani kadawai wi te ban ay kani kadawai pade kan mau ba lada phi mut ban oddo kan mau ba siposingi pidei ban bu hadin siposingi pade sadi pade kani ga ya kasniang ka ba ya usniang la ne kasniang ka ba pikwa bandino namar pidei ban pej bha ban yet bha bag ya ka jingko jingkhia jong kibriu kiban bam ya keneka dok sniang ru kerman ngala batai benia bha sepang kan kumno ban ai keneka dawai wi lada don ai kiba kwa ban keli jingkeli ne ha kano karukom sepang keneka dawai wi singubha sa bu iki comment jong pi sa keli jingkeli nang bangin la ban ya share lang lane ban ya Liu jingmut lang haga ban ri yaki seniang kumno ban pen bhai ki te gitu ki bona dang pej yaki ni ki video sa share lang shiki parlok jong ki kenang ba makiro kintip kumno ban sumare kene ki seniang sekan mau ban subscribe ru ya kene ke channel jonga kenang ba kan ngandang la ban pen mi susu kambun ki video sepang ki seniang kublai sibun. Kani kasing jungi kan sakha biang no ada menta kasing ane la shai te ngan dang lado long ke bala ngan dang peti yo pi sampang ka rukom ha kana rukom ban pen kha ya ki seniang